khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka phlim Khasi kaba ki paidbah ki la ap khmih lynti la slem bha, kaba ai kyrteng Ka Daw, ka la dep ïoh syrnod Central Board of Film Certificate na Guwahati. Ka la leit ban ap lain ha Bijou Cinema na ka bynta ban pyni noh sha ki paidbah. Kane ka phlim ka lah ban pyni noh sha ki paidbah ha u bnai Naiwieng, hadien ka phlim Ahor kaba la pynkhreh ban pyni noh ha u bnai ban wan. Ïa kane ka phlim la shna da u Kiki Garrett, ba la ak da u Phira Dohtdong, Wanri Pyngrope, Arman Disiar bad kiwei de. Haba ïakren bad u Bah Kiki Garrett, uba dei u director ka phlim Ka Daw, bad Wanri Pyngrope kaba dei ka puron, ki la ïathuh ba mynshem taïew ki la ïoh ïa ka syrnod na Guwahati, bad mynta kin leit ap lain noh ha Bijou Cinema ban pyni noh sha ki paidbah. Ki la pyntip ba kin sa pyllait sa kawei ka jingrwai kaba ak ka Wanri bad Phira, ynda la ïoh tarik na Bijou Cinema, khnang ba ki paidbah kin shongshit ynda la pyni ha cinema. Phi. Mynnin ki pulit ki wan hi jong phi, te ka khapor phi dang sum. Kong i, bai shai da nang ne. Khublei shibun Kong Wanri bad Kiki. Hadien ba la dep ïathoh ngi khlem ïakynduh shuh. Ngi la ïakynduh biang mynta. Ngi sngewtynnat ban ïakynduh hangne. Te ngi shu ïoh jingtip malu mala ngi phi la apply ïa ka teaser. Te Ka Daw mynta lano yn pyni ha Bijou Cinema, shu ïathuh lem ïa ngi ko ban tip. Ka film Ka Daw, kumba ïa mynta ka CBFC ngi la ïoh. Te kumba mynta ngi la ap ïa u line ha Bijou. Namar kumba phi tip mynta ha ka cinema ba ngi pyni film ka dei beit tang Bijou. Te ngi hap ap beit line by line namar ngi la ïoh. Te kumba hadien ba dep kane ka film Ahor ngi sa pyni noh ïa ka film Ka Daw. Mynno phi leh CBFC? CBFC ka dei ka La ïeng line Bijou. Ïeng line. Te ka don jingrwai shuh shuh te ki jingrwai. Jingrwai ka dang don sa kawei. Kata ka jingrwai pat ngin sa. Rwai. Kaba kham itynnad. Kham itynnad. Kine ba ngin sa. Oh, ta. Kata ka jingrwai pat ngin sa pynlait noh ha dalai. Te Kiki, kane ka jingrwai phi ong mynne ba pynlait noh. Te lano pynlait noh? Kane ka jingrwai khadduh ba ngin sa pynlait shuwa ban. Kane ka jingrwai khadduh jong ngin pynlait beit haduh da ïoh tarik hi. Tarik. Katno kynta kane ka film? Ka dei 2 kynta 15, 2 kynta 13 gitu. Shiphang nga long khun, shiphang nga long dok, shiphang nga long khun, shiphang nga long samla. La bun la character. Da phi la peit ïa kane film Ka Daw phin sa ïohi lai jait ki role. Kiba ki film Khasi haduh mynta kim pat ju don mynta. Iwei i actress in kylla lai jait ki role. Te Phira pat, phi ak mat Phira hangne? Long. Ki bun shi kyndit kyndit. Ki bun ki ong balei baroh phi ak film bad Phira. Tangba phi poi bad Kiki. Baroh i la ïa kulmar. Ba trim director. Namar ba teng teng mo ngi ki actress actor shong ha director ban edit. Dang trim hi, dang trim hi director te belong. Lehse i Kiki ruh i la direct te confirm ba. Nang mo ngi ki lehse kata ruh ka la pynkylla ïa ki paidbah ban pyrkhat. Don em ka jingsngewthuh, jingsngewthuh ba Ka Daw kan ïaid ne em, paidbah ki la kwah ïohi bha ïa Ka Daw. Ka don hi ka jingsngewthuh ha mynsiem namar ba ka film ngi la lut ha, ba ngi la pyrshang ban leh bha shuh shuh ban ïa kine ki film kiba ngi la shoot. Kum ka Pynmap, kum ka Daw, kum ka Khyndai Lad, kum ka film jingim. Bad na ki pdeng kine ki film long ha kane ka Daw, la shang ban leh bha shuh shuh, ban compare shuh shuh ïa ka story bad ïa ki lem bad ïa ka. Kata hi te nga kwah ban kyrpad ïa phi paralok ba ngi la ïatrei shitom ruh katta katta. Tang na bynta jong phi paralok ba phin sngewtynnat ban peit ïa ka film. Bad khnang ba lada phi siew makna ngi da ïa spah tyngka ruh phi nym bynnud. Nym bynnud. Namar ba ngi ha ka film ngi la lut da ki lak ïa. Long tang da ka jingsupport jong phi. Khnang ba ngi lah ban pynmih ïa ka jingpynlut jong ngi. Te Kong Wanri khyndiat, phi la dik dik, ne em kynteh ne em ka mynsiem kumno kan. Kawei ka dei ba nga sngewtynnat ha mynta ba ki la ban mynta ba ki la kwah. Nga don audition pynshai pynshai in wan ne san ngut shiphew ngut mynta ki wan ne spah ngut. Kane ka pynpaw ba ka kiew balei namar ba ki leh shitom ki nong tyngka, ki producer, ki leh shitom ki nongshna film, ki director. Te ha kane ka film ngi la ïaleh ban ïa pop ke ba ki Hollywood, ba ki Hollywood, balei ngi EDC ngi sa ke. Ngi ruh ngi la lah. Te ha kata ka por ba dei ka la poi ba dei ha kata ka por ba ngi kwah jing ba ngin namar ba lyngba jong ka jingwan jong ngi, ka jingsnoh ki, ka jingïarap, ka jingkyrkhu jong ngi, ngin lah shuh shuh ban kiew. Tip shano mynta ka Bollywood ka la ïa jah, ka la paw ïa film South. South. Tip shano lashai lashisngi ïa. Film Khasi mo ka dei mo. Jingleh shitom bad da ka jingïeit jong ki paidbah. Da ka jingtrei shitom jong phi. Ngi te ngin trei shitom bad ngi peit miet peit sngi. Leh shitom bha. Te trai, kato ngi la ïoh kren bad phi, ngi sngew kynja nai biang hadien bad phi. Ynda la buh certificate. Trai mano mala bana ïu trai. Katkum ka jingplan jong ngi long ngi kwah bnai October hi tang ba sa peit shuwa namar ba film Hindi ruh don, tang ki don film Khasi ruh, mo ruh ki la apply mynta. Te hadien jong katu ngin sa jingtip ïa katu. Tang ba December ka la. Tang ba December pat de long ngi la. November ngi kwah ïa ki hybrid ba kin crack. Hapoh December. Hapoh December. Ngi kwah ïa ki hybrid baroh kin crack, kin pass. December da la dep, da la dep thoh exam ki wan peit ka mynsiem. Te to, khublei shibun. Ngin sa ïohi sa kawei ka jingrwai mo. Ada kawei plar kyndeh tang ruh. Kwah ïa shad la bad phi to. Ngin sa ïa shad bad phi. Bad kata ka jingrwai ruh. Namar ba ka jingrwai jong ka daw phi la ïohi ar tylli ngi la pyllait. Kawei ngi ai kyrteng Bad no. Ka daw. Kawei ngi ai Bad no. Sa kawei. Ngi sa kyrteng Ka Daw Aïu. Oh, bad no. Imat ka don ka daw. To, imat ka don ka daw. To, khublei shibun. Adela, nga donkam ban ong ïa phi. Mynnin ki pulit ki wan hi jong phi, thik ha ka por ba phi dang sum. Kong i, poi sha shai don hangne. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.